Hagani ka jing im ka bangi ngi im. Man laga sngi ngi ibet ka dan ka jing kala. Teng ka shit, teng ka kriat. Teng ka mi sngi, teng ka dum. Bat habang ipet ya ka perthai ngi i kata bo bleu buru ya ka miet bat ya ka sngi. Bot ya ka jing shai, bot ya ka jing dum. Ban ngi i habang i im hagani ka jing im ka bakan jaman sim ru ngi ai leng ba ya ka tahi man laga sngi. Don ka por ka ba ngi i kumba ka itnat don ki por ki ba wan ki jing song si ka jing im. Don ki por ki ba wan ki jing suk. Don ka por ka ba wan ki jing kemen. Don ka por ka ba wan ru ki jing song si ki jing thang ha ka jing im ka jong breu. Pagata ka dai ka jing kali. Haba wan ki jing song si in le kam no. Marba ngim la ban kiar na uslap unwan bet. Om ba chu shit bet man la ka sngi om ba ka jing im ka jungi kan chu po ka chu phieng bet. Om ba kan chu biang bet. Henry kan wan ru ka por jong lap ba. Kan wan ru ka por jong ka jing kriat. Ka wan ru ka por jong ka ki jing ki jing ele ha ka jing im. Henry haba wan kum kita fin le kam no. Bun ki bri haba wan ki jing wan ki jing ele ki snow si ki khuslai ki shap tieng. Ma ting ki shuyam sa be ka ju shi ka ju. Shuyam shi yam bet. Shuyam shi yam bet. Sa ha ju shi ha ju. Bat kene ka jing yam dei tang bu shuyam. Ka khta ka koi ka khya ka khta alut ya ka yeng ka sem ye kita ki bu yu i ne kita ki khon ki ti mo ki ba ya im lang ha ka ta ka yeng. Bat ka khta lang ye kita ki badan jing dei bat itai brio. Tadeng tang kwa ban hikaya kene ka sngi ki ba menta. Kumba ka perthai ka kala. Kumba ka sun beneng ka kala. Kumba ubleu thaw ya ka miet ba di ka sngi tip. Ba man la ka sngi kam dei ka sngi ka ba sngotenat yangi. Kandan bi ki sngi ki ba sneo ki benwan ka jing ka jongi. Ba ba wan ki sngi ki ba sneo lani ki bad days. Lani ki sngi ki ba kum kita pin le kum no ha ka jing im. Hato ka dei yangi ban sngosi no. Hato ki dei yangi ban khuslai no. Hato ka dei yangi ban do ban sim no. Ngi tip ya ka ne ka wai bang yam la ban kyar ya ki jing ngimla ban kiar ye ki jing sosi ngimla ban kiar ye ki kita ki slap ne kita ki jing kriat ne kita ki jing wit aga jing im kinwan bat henry aba kiwan pin le kumno tading ta ka ne ka sngi kwa ban ong ifi bona pring jo fi ku slai bat ka ne ka long ka jing kli ka banga kwa ban kli fi haba fi ku slai hato fi yo i baja kamba haba fi ku slai fi ya ki bakin kala ni fi susi pi ba da jing susi jong pi pin lat no na ti jing ki jing ele kwa ba no fi ni ka sngi utrai khot ingi ladang ya makana lamba kita ki sngi ki basni ne ki bad days what I ba kata kan shim no ne kan tu no ya ka jing kamen ka ba dan hapo jong fi ne ta kum ki banget ladang ya ha ka ba bha ladang ya ka basni katono jogi ka David long bet da ka kamen mdai ba kata ka ba ngi ya lang ba kan pen kala ya kata ka jing sngo ka jongi abangi kamen ngin kamen bet ba da ba ka wan ka jing susi ru kan long bet ka ba kamen ngi naman ngi tip ya ne ka wai ba ka jing ele haba ka kawan kan salat no ha ka wai ka sngi kum nga juong na ka por ki jing ki don bet ki expiry date lene kita ki por ki ban kut no ka Bible ka kren shaya kata ngakwa ban puli biang sa sisien nagktien ka jong blay ka angkom ni nabangim kmi shu agita gi ek ki bayo i henry agita ki ek ki bam yu i namar kita ki ek ki bayo i ki long tang shibet henry kita ki ek ki bam yu i ki long bam jikot ken ki ek ki bang yu i ngani ka khamat bagan jado ka jongi kata ka dai tang shibet la fi ki jing ka dai tang shibet la fi ki jing ele ka dai tang shibet ki ta ki jing ya tang kho aga jing im ka jong fi ka long tang shibet ta dai ta ngakwa banong fi ha ba ka dai tang shibet what I bapin sungusi ha ka ta ka ba tang shibet henry to comment pi ha ka ta ka bom jukot ya ka ba blay lapan kre na mar ka ta ka bom yu em ka long bom jukot ya ka ai ka ba blay lapan kre lo pa nam ta jong fi em ka dai bet ka ba best tam ta dai ta what I ba ka ni ka sngi yung tip ka ni ka sngi jong ang long kum no pikim step tip kan long kum no ngakwa banong fi pinang ring man siam praise the Lord PM ka sngi ka dang mi ya ro itrai pinang nang man kren ru praise the Lord pinang yo snom ki skor pinang im ki kmat u klong snam jwi dang tip ya ro itrai pi ya yeng o ki khon ki dang im o dang yo ai ka ja dang yo ai ka sha man step lani man sngi ai ngo itrai
Dering ta ling bagi ki berit ke ba piu i. Ne let's say mo pidang kum kita ka mga ong ni pimentan pi khmat jo fi gedang pet. Fidang yo i ai ngo itra ki skor fi gedang yo sno. Praise the Lord. Uklong senam fi udang kende praise the Lord. Dering ta pidang yo i bagi ke sngi kami ya ro itra. Tagde ta na kwa ba nang fi ke sngi what ai bagi ki ba jaga jim jom fi kita ki ba pisngo ba ka pensu si fi ni ta ki sngi ki ba sneo ki ba wana ke jim fi what ai ba ta ka sngi ki ba sneo kan tu no ya ka jinkmen ka ba dan ha po jom fi ni ta ka jinget ke jom fi tadi ta tin julai ka ang bangin ya da ka jinget da ka ji what nom ya da ni ka ba yu da ka pi em fin du man sim sha da pm ani sha fin randin ru what na ka ta ka ji shakri blai ro ya ta ka jinget marka babel ka kren ya kata ngat puli ka ni ka por na ki stis ki nong rom ka ni ka nong pra ni khot ba khat pra ong na mar nga ken ba kita ki jing sha shi tom ki jong ka perthai sngi ki ba menta kim long e ru em mani nu jor bat ka ta ka buram ya ka ba on sun pa hongi pia jing e ki jing le jo ka jing em kita baro em la da ki he ka no ka noru la da ki kra ko no noru kim long e mani nu jor bat i kita ki ki bo play un sun pa ho fi tadin ta kwa ba no fi ni ka sngi what I bu syaitan untuk no ya ka jing kemen ka da no jong fi what I ba kata ka jing ja ka jing im ka jong fi kan tu no ya kata ka jing suk na ka da no ka jong fi tading ta what I bangin long happy and I bangin long joyful ngasi kren bhai kata man la ka por happiness ka dei kata ya ka ba fi long happy da ki barok ki biang haba ka sngi ka shit ha ka jing im ka jong fi sno o ka biang o kal air ka biang fi i bi ki ba best fi kemen kata kadega happiness ndra ba one part ka jingsu si fim la ban long happy tading ta kum ki bangit em kam de e baga jingsu si ka la ban tu no e ka jing kemen kam de ka happiness ndra ka joy ka jong blai ka jing kemen ka jong blai pala fi don ka jing kemen ka jong tra ka long ka bor tading ta la da ka sneo man da ka sgi kemen la shai kan ba la da ka sneo la shai kemen ka la shai kan ba bat ngi tip akan ba ba na mar ngi don you blai ba ba kaba bahagan wan ba ka jing im ka jongi kaba best na ki ba best tam em kadang don halenti bading ta kwa banong fi ki ba ja ka jing im ka jong fi ka de ka ta ya ka fini i ka buram ka jong blai ya ka fini i ki kamba ka jong blai da ka man gini ki jing ja ka ba kum ka ni ka ba sngo si a pm pinom i de ya ka kamba ka jong blai ai ngo ba ki wan ki problems ai ngo ba ki wan ki jing e ba pin yu i ya ka bor bat ya ka buram ka jong blai Ujisu, si sin bla jubab, ya ka jingkli jong ki senran ki kli ki ong, uniu khna umat la hato ga de ka pop ka jong ki mi ki pane, hato ga de ka pop jong una. Yones lo makandai, ki kren ki kli ki ni ki senran ki jong. Ujisu omdai ka pop jong ki mi, mle ka jong khpa, kam de ka pop jong ne breu. Hna ki di ibaro ka de na ka banta ka buram ka jong blai. Tading ta, ka ka banong fi. Ki ba best, ki ba crowd, ki ba internet am, ki ba janai, ki ba snobha, bat ki ba pensobha, ki la don lupa hagelenti. Tading ta wak slai ki ba jaji fi. Daga ba kuslai ka naman raji mentoy fi. Daga ba fiapting ka naman raji mentoy fi. Ya daga jinget, ndai daga jingyo i ong gaktin ka jomblay. Ublay udan bat fi, daga da haba udan bat fi, praise the Lord. Haba uyat bat fi, yero itrai. Haba ka dan kani ka ktin ka jomblay ka bal akular ya ro utrai what ai ba kan shulong tang kita gidak la shutho agini gisla andre ai ba kini gidak ai ba kani ka ktin kan rung ha ka do anot ka jongfi ya ka ba filaban em kan da ka ktin ka jomblay ai ba jing e ka jongfi ai ba jing le ka jongfi ai ba ki ki baro ki nomla ban tu no ya ka jing kemen na ka do anot ka jongfi ngine duai kani ka por ka mamanta try ni ka por nga ai ngo eme ko pa nga yo ban kren ni ka kubor na kam tadi kon gi jom bang ada nget ko try ke jong ni ke perthai ka nam la ban tu no ya ka jing kemen jong ki ni ki kon gi jom ka ni ka jing su si ba ki ya lang ba ka nam la ban tu no ya ka jing kemen ka ni ka jing ja ka jing im ka ni ka ba wan menta ka nam la ban tu no shisha ya ka ta ka jing suk ka jong try na ka do no ka jong fi pin long joyful ba man la ga si ki ba dap ta ka jing kemen ka jong try na mar ka ta ka ba bleun le ka ta ka ba pim padi ka long ka ba crowd ka ta bat ka long bam jikot ken nga duai nga bless fi haga kertengu jisu pinyat na ka jinget suga jinget pinyat na ka bor ba finang yat na ka jingjob shaga jingjob utrain ku haga kertengu jisu amen ba amen try na gerku fi in say shem la shaga sngi
ngai try unang le ki kamba na kam dai chofi. God bless you both. Amen.